kami ni kam kaban perkat hakini banwan kadai ka hakunu kam banwan ra infrastructure ka connectivity la da kadai hasurok la kadai ha airport la kadai ha connectivity digital connectivity mar ka connectivity kan banra ya ka development connectivity kan ra banra ya kayo kam yo jam ai kipor ki bansawan ngan persang man peni la kuno kikam ha kabaya de bat ki recruitment kin banwan Delhi hangni ha Shillong namta ki samla jongi ha jo ko poro mde tang kikam sarkar mre wat man kene baladap ngi persang banwan ra nadu ki airlines nadu ki hotels nadu ki no ki private institute bat ban pule shabaro hangni po city jongi ban le recruitment ban yo kam yo jam ki kena kata ke ke bahakmat jonga bat ban ai training ni kena nang bikalong skill ban I training ki lomba ki different department kamtam po skill development po government ke ba finance daga ADB ba finance di different departments kanang ba yo kam yo jam kene ke bahakmat ka tajonga but na iba ka higher education hangni ka kaduna te ngan fokus bahan ta ka higher education ro namar ba ki bobon ki kena ki pass matric hadin pat dalit college ki duna ki yo kam ki yo admission ki duna ki college te hakmat ngalale research ngasiam ba kani gawe ka ba nahapan perkhat ba hakmat nakaliang jonga duk ko hilong confident ban job ni sam kap tang i bobon ki jigi tho ipi ba him jukuran ni po Lok Sabha ka jingkan tho te phim like hi la ka de yanga la ne de yo no te henry no candidate don hi ka confidence ban job la don confidence ban job yele hi henry ngajo ka poro nga nde tang ka board jonga henry ka ngadon ka party nga kermen ba ki bobon hi ginong song jongi kinem pe ya tang nga kumud candidate maroi ki pe ka party ki policy ba ka party ka trikam ki pe ro show president jongi ki pe ro ki bobon ki perlok ki ba ya don ka party ba experience ka party ba ai yangi kajing sikri ka bapaka kajing mane ka bapaka ka ai kajing lai loj ban kren ban bam ka komon nde ban khang ban bam do masi nde ban khang ban mani nde ban issue ya ki ban cancel ki FCRA jongki niam nde ban issue ya ka notice for income tax ba kunta tetel nde ban divide ke community kumolong menta ke division ke bobon ke persang ban suppress ya ki institutions tiba ke comment kalabo kum ki reserve bank ki CBI ki election commission bat kunta teter ke court nado supreme court nado high court te kini ki ba ngatrai ki paiba menta ki start kamtam ki paiba kino jit akani ke consensi ke wene consensi ke bolong most prestigious consensi hapo notice dengan persang bantri nga sutu ngamla bantri hadu banda penhunya baro kalong impossible yang ndai lakat taro hai bor berit ngan persang gani ka jingkeno jongki nga kalong nga agree ba ngamla banle kat kum expectations jongki ka participation nga hapo parliament na try in the page website circulations nga participate more than the average ni long mentana do mengilong MP na do 72 ki different MPs ki balawan kibon ke average kalong almost 22 participations hakawe ka term but nga ngala cross kayo you don't ki record jing siang ha participate almost 30 times but nga participate mde tang ha debate but nga raise ki issue long ba ki 0 as long ba ki 377 different issues nga raise nga participate ha questions andre ka jing jonga kalong kat bangale ngamju aikot kubor nga kat ka bangale ngamju ai ki social media namar nga sutu ba ladangale kadika kamram jonga manle namde ban putturoy hakbale ki kam jonga ki ban yatho bangale mde hab yatho banga ladakat bangale nga yatho gibru long bal adil all this soul ya kata ka jingle jonga I don't think it's proper bangan pule kita ki ka jing keno kala ban don hang ni hang tai andre ya kata ngam so yang we are immune to that kata ka jing keno kembali suppose nam pila lada ban Shri kum MP Nami na po Shillong Parliamentary Constituency. Kaya jingduna ki jongki ki bapi bat namar ba kejudan ki boong ba po suppose nem ne po sansen numla kendap ki jingdawa jong pat ba. Ya lada bisa jit ako sansen nem sakat ki jingken ki jongki kanu percentage ki kadang duna na ki jingpe jupi ban yarap pat ki jinokam jong jela. Nga ka ba ka jingduna jonga kolong kawai ka ba
kamtam ha ki infrastructure kabangam la ban convince ya ki NGOs ban ra ya ka railway ngamla ban convince ya ki NGO le ni kino ban ra ya ko surok kamtam Khasi Hills ngalong ki nai sna surok sebedon uranium hundred at least kinong wa kaji ki ban yok surok hagajo ko por sing bamla ka ngasio ba kadon na kajing bam cooperation bam yok ka cooperation na po this council by INOC yaki bobon ki national race ka por ka babyang ngale po ministry yung ready ban sanction handai ka slow bhan na po ka state ka slow bhan na po ka this council na marwa kalan tinia system hamne ka compare bani kilei kibru kilong namata ka jaka kibru kilong very sensitive namata ka jaka jongki tenga try kata ka daw ba ka sarkar congress ni por baladep ngilo ki ba ya kador na ka market rate ka ba kador deban ai arsha hanong kandong kenang ba haduk laisha ki don ki benta ki ba ki jaka ki badon kum ki jaka kum ki hali ki ni ki tai ki beri ki yo kene ka wei ka lantene system ka wei ka ba kamtam miskin ki bah ka ba ngasio ba ngampat la ban convince la dengila ban pengkloy ka skim ngila ban pengkloy ngatrai ka nang kampa example kum ka airport layak sungsan do meno handrai namar bangim yo jaka sipang do army sipang don ba aikis meno ka slam no airlines nem katu ko ngat try ka ba part of my bangasio bangam film la ban convince itu ka ba ar kede kayo kam kayo jam nila kot iki trainers mo institutions ki babon na keling jong ka India teng man hakini ngarang kot do Australia ro banwan sini ndai ka slow ba kar kom trekam po state government jongi nam kono ino mar ka system ka slow ibon ki formalities te kamlong nimla ban train ki kena wud ka por ka badai te kawai ka jing bampiang ka pisa na liang ka state government na marni ka state kamde ka ba collect bon ke revenue ka jing bampiang ka pisa na ka state government ban contribute ya kino ki scheme da ka sarkar ka taru kawai ka bangasyo ba atrai ka kamduna ka jing ayu ba ha ka jing yu junga ka komtre kam ka jonga ndre kumubriu te nga persang ban tri hokkat bala nga persang ban simkiai kanu ka kam nan try la da ngayo jing job nang kam experience nang kam senior nang kam tip susu te nga try kan dang kam ha susu ina piong mene pila kren bon sen ko parliament kumpi ki isu ko pila gamen bang kren ha ko parliament nam gamen ki isu ngila debate namanta ka 6 schedule ka ba try ka first time ha ka history jong ka India ba ka private member bills namanta ka 6 schedule ha kanu kom pan handle di kalantinia system ha kanu kom lada di don kamban ameni ka 6 schedule ha kanu kom pan ameni ka 6 schedule hado lies name ka private member bill di discuss ha po parliament kata ka baro ka don ha ka records ka baar kalong ba nasim ni isu ka debat ka deuyong ala keren bonsen ha parliament namta ka deuyong nasim ro isu ka badai ki border ala keren bonsen ni ki border kamtam ki border India Bangladesh but India but Assam but Meghalaya ro ngala kren bonsen ngala tho city bonsen bang kren apa malen kayo kam kayo jam ka hakawero ka manhakane ka jing bamla jong ka Assam ban implement ya ka NRC hakur kom ka bade hakatur ngala kren bakade ka jingma lada ka telot ker kom pentri kam ya ka NRC hapo Assam kala pan kata ya ka state ka jong niro ki bobon ki issues ki bala kren kamtam pan pli ki border huts habaro jong kawe ka border India bat Bangladesh nang begitu ki beri border na border menta ka fencing ka layai nasa to ki border na border ki don ki inja da ka ba ya khayi bat ki Bangladesh ngala kren ro ikatung ni ong mi dai ban pli bon ki border huts jingsha ki hado nga demand la kumnong no hado south po pratli ki border huts de ban pli manakene ki la pli tang southly na kermen ba kani hakini ketem kembandang wan nginang plibon ki border huts ban encourage ki briu ban khayi na golong legal amde ban smuggling nang ba ki briu ki nemlong ra kita ki smugglers ki ban semjing ki syak penjinja kini ki try ki ba ngala sim ha ya tai kambane sepang mi uduyong ki ong pula ngan lo pi ke duyong ka jingkang ni duyong kamde ba khang ka sarkar congress lene khang ka sarkar BJP ka jingkang uduyong ka dei na ka jing file case balayat hadu NGT hakapor ka sarkar congress meshwaro nadu house kila ai ka resolution namaru duyong udai central subject udai state subject de nang te na center
jing sisa kide ban kam kloy ban transfer ya ka power jong ke center Shaka state dan aliang jong ke sarkar Meghalaya ka sarkar ke pemenshwa kila ai na ka resolution na po house ba baru ki parti kila agree ba ya ka subject ke badon na center de ban transfer ke state kenang bagi ain ki rule ki implementations ki regulations kin kam kloy ke office akan don hang ni kin kam kloy ke ngila sim bat hagaliang jong ke sarkar government ke home ministry kala ai ke si ada ke coal ministry haduk mentah kampat ai kene ke government bementaro apa ke cingilam jong kontrato kila repeat ke jo ke resolution balik na government menswa kila pas dari henry haduk mentah ke sarkar BJP la kila bo manifesto ban piu do yong re haduk mentah ki klaim transfer ke power na ke central hak state lada ki transfer ke power na ke central hak state kalan tini sistem ka kaya fair na Meghalaya bat ki wei pat ki state katang ikwa ban transfer ka ndai ban protect environment kamat ya ke central law ban protect ikino namta ka future kamat ya ke central law ndai ban like na kata ka complicacy jong ka land tini system ka bahai ban transfer no number 1 kadi auction kumulong nanta yodo yong lade ke caka jonga le caka juno hapo kani sekar hap auction yodo yong auction min hap tet manur ki private kala pentet ki company kala pentet anda auction kat wa head door ndai hat ni pat ka caka jonga kumno ki we ki company kala pentet kani ka we ka ba ya fair ne ka we pat ki state ka bolong complicated pa de kalan tini stand ka ya fair Meghalaya bat ki we ki state nakata daung ki kerpat ki bani ban amend ya ka ain MMDR act hak jo ko por de ban transfer ka central government ka de ban advice ya u president ban issue ya ka presidential address ban transfer ya ka power na ka state Shaka na ka center Shaka state ma kindiat namar ba kani ke kenti ka meminta ke jing khun ke jongpi kande bat ka seng ki bala senrop lang da ki bala batha ya ka sarkar apo ka jela bat de compare bat usnem bala bat ka election ke bala dep pia khuntang para maroi bat ki seng ai thai ka jingye ka pinia kendu ani hatu habede bat namta banyo ya ka jing job ka election mo nade menswa mentar election kam song ha ka jing bon jong kinong ele atrai ngam ong ba ka song ka election ka song ha ka mon jong upai ba ngide tangki candidate de habo upai ba ujit upek yo candidate upek ya parti ro ha ka nu ka kom ki pai ba hak di kijit ki pek ke ka hak district council ke issue hak state ke issue han national ke issue nakata ka daw nga tharai ka jingmut jong aba lakum no ki pai ba ki khamlong sensitive namar ba bale ki issues ba ka BJP kamut ban implement lada ka job ilong pama pha namta ka ni jai bru jongi ka baduna pai de ka BJP ka concentrate ya ki pai da kam khain door yingi ki rit pai issues baki simro openly hi ba ka BJP state kamya ka BJP state kamya habra bat ka BJP senta kani ka sarkar ka ba ya trelang bat ka BJP hapo state ki ong de kuwei ndre ka BJP ka ong de kuwei so kata ban ong ba 1-to-1 kami hab number BJP ru ki ong kin set candidate ukna mu don candidate nga klam ile re bat common candidate nga ile bat UDP candidate ki voters NPP ki voters PTF bat ki voters HSTDP nga kermen